Jing ít happy ngắm qua ba căn đôi ba lệ jing út trong nga ba phim sâu thu ha nga marway tang umat ki jao ta kum no ken yapi jing ít ban pin pa ba lệ yang kum ne ka cha ngắm lạ sâu thu cả shai na sinya bun ki kin tin ki wan hanga ki om ba phila i yang